Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha ka MCS Gospel Preaching Channel. Bad ka khubor kaba ngin ïoh mynta ka sngi ka dei shaphang ka wah Euphrates. Ka wah Euphrates ka dei ka wah na ki dak jong ki sngi ba khatduh. Kane ka wah ka don ka bynta ha ki jingjia jong ki sngi ba khatduh, end times. Ka tynrai jong kane ka wah Euphrates ka dei na kper Eden, shathie na ka ri Iraq ne Mesopotamia. Ka ktien U Blei ka ong kumne: Ka wah ruh ka la mih noh na kper Eden, ïa kaban ai um ïa kata ka kper. Bad nangta ka la khlad bad ka long sawtnat. Ka kyrteng kaba nyngkong ka long ka Pison, ka tuid sawdong ka ri Habila, ha kaba don ka ksiar. Ka kyrteng kaba ar ka dei ka Gihon, kaba lai ka dei ka Hidekel, ka tuid shaphang mihngi ka ri Assyria, kaba saw ka Euphrates. Ïa kata ngi lah ban shem katkum kitab Genesis ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 8 haduh 14. Kane ka wah Euphrates ka long kaba heh. Kaei kaba jia ïa ka wah Euphrates mynta? Ka pyrthei ka la lyngngoh ba mynta kane ka wah kaba jrong kaba heh ka la rngat noh mynta. La ong ba kat ha u snem 2020 ka wah ka dang don um. Hynrei ha une u snem 2025 ka um ka la long tang kat i nala barit eh. Bad kane ka la ktah shikatdei eh ïa ki nongrep kiba don ha kine ki thaiñ. Wat tang ka um ban dih ruh ki la shitom. Ki jaka rep ki la pdang ki khyndew. Namar u slap ruh um don shuh ha kane ka jaka jong ka wah Euphrates. La ong ba kat ha u snem 2040 ka um kan ym don shuh wat shi jaw ruh. Dei hangne keiñ ba ngi kynmaw aïu ba ka ktien U Blei ka la dep ïathuh lypa shaphang kane ka wah Euphrates. Ka ktien U Blei ka ïathuh ba ynda kane ka wah Euphrates kan rngat noh, ki syiem kiba na shatei kin hiar thma ïa ka ri Israel. Te haba peit ïa ki jingjia, ka la jan shisha ka por kaba kum kata. To ngin ïa peit kumno ka ktien U Blei ka batai shaphang kane ka bynta. Bad ha ka por jong kaba kut u syiem na shathie un tur sha u, kaba mut u syiem na shathie ka thew ïa ka ri Arab Muslim kin tur sha Israel. Bad u syiem na shatei un wan ïaleh ïa u kum ka lyer langthari, da ki kali ïapom, da ki shipai shongkulai, bun ki lieng ïapom ruh. Ka mut u syiem na shatei kaba thew ïa ka Russia, China, Turkey bad kiwei. Kane ka jia hapoh ka por jingsynshar u mrad khlaw. U mrad khlaw un rung hapoh ka ri ba don burom bad bun ki ri yn pynkyllon. Daniel, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 40 haduh 41. U Esekiel pat u ong kumne: To men wan na ka jaka jong me, na sha kaba kut ka shatei, ka mut ïa ka Russia, China. Ma me bad kiba bun ki kynja bynriew, ki paralok ka Russia, ryngkat bad me. Ma ki baroh ki da shong ha ki kulai, u paid byllien bad ki shipai ba don bor, ki shipai Russia bad China. Men wan kiew ban ïaleh ïa ki briew jong nga ki Israel kum u lyoh ïa ka ban tap lup ïa ka ri Israel. Kan jia te ha kita ki sngi ba khatduh ba ngan wallam ïa me ban ïaleh ïa ka ri jong nga, khnang ba ki jaitbynriew kin ithuh ïa me haba yn pynkyntang ïa nga ha me, ko Gog, ha khmat jong ki. Ngi lah ban shem Esekiel 38, Ka dkhot kaba 15 haduh 16. Ko Kok, ka mut u nongsynshar na ka ri Magog na Russia. Kan jia ha kata ka sngi haba u Kok un wan ïaleh ïa ka ri Israel, ong U Trai U Blei, ba ka jingkhih bitar jong nga kan kiew ha ki thliew khmut jong nga. Ngi lah ban pule ter ter. Da shisha ha kata ka sngi kan long ka jingkhynñiuh kaba khraw ha ri Israel. Esekiel 38, ka dkhot kaba 18 haduh 19. Ha kata ka sngi ba ki syiem na shatei bad na shathie kin hiar thma ha Israel, U Blei un bitar, u ong. Bad ngan phah khot ïa ka waitlam ban ïaleh pyrshah ïa u halor ki lum bah jong nga, ong U Trai U Blei. Ka waitlam u briew baroh kan ïaleh pyrshah ïa u para jong u hi. Ka mut ki syiem na shatei bad na shathie kin kulmar bad kin ïaleh thma para ma ki, ym ïa ki Israel. Ngi lah ban shem Esekiel 38:21. Ong U Blei, ngan ïasaid da ka khlam, da ka snam ruh. Ngan pynhap slap halor jong u, bad halor ki kynhun jong u, halor ki jaitbynriew kiba don bad u, da u lapraw batheh, da u phria bakhraw, da ka ding bad u kyndok de. Ka mut ha kata ka por U Blei un leh kumba u la leh ha Sodom bad Gomora. Esekiel 38:22 haduh 23. Te kata ka por keiñ u angel uba hynñiew u la theh noh ïa ka pliang jong u halor ka wah bakhraw ka Euphrates. Te ka um jong ka ka la rngat noh, ba yn ïoh khreh ïa ka lynti bah ïa ki syiem kiba na mihngi. Ngi lah ban shem Jingpynpaw 16, ka dkhot kaba 12. Dei kat haduh kane ka por ba ïa ka wah Euphrates yn pynrngat tyrkhong, kat haduh ba yn ym don um shuh shijaw ruh. Ka daw ka long ba U Blei u la pynkhreh janai ka lynti lyngba ki jaka ka wah Euphrates, ba ki syiem na shatei bad mihngi kin leit hiar thma ha Israel, ha Jerusalem keiñ. Ki riewstad scientist ki ong ba tad haduh u snem 2040 AD ka wah kan rngat syndon. Ka wah Euphrates keiñ kan sa rngat, bad dei ha kata ka por ba ki syiem mihngi bad shatei kin thaw surok ban hiar thma ha Jerusalem, Israel. Ki dak ki shin mynta ki la nang paw katba ki sngi ki nang ïaid ban ïoh pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa kaba dang sah. Kine kiei kiei kin jia hapoh kata ka por jong ka shi taïew kaba khatduh ba la ong ha u Daniel 9:27. Ka dei ka por ba u mrad khlaw u Soitan keiñ un synshar lai snem shiteng, bad ka jingsynshar jong u kan long kawei ka sorkar, one world government. Kumta ki dak ki la nang paw, ka por ka la jan. Hynrei kaei kaban jia ha kata ka por ka long ba ka Israel kan long u sdie ïapom bad ki atiar thma jong U Blei kan pynlwet ïa ki jaitbynriew kiba hiar thma ha Jerusalem. Ngi lah ban shem kitab Jeremiah 51, ka dkhot kaba 20 haduh 23. Naba uba ktah ïa ka Israel u ktah ïa ka khmat U Blei. Ngi lah ban shem Sekhariah ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8. Ka por ka la jan eh, to kylla kaba mut na ki pop baroh. Ha khmih, nga wan kum u nongtuh. Jingpynpaw 16, ka dkhot kaba 15. U Blei da ka bynta ka burom ka jong u. Amen.